ke sorkar kala penbena ban pensengek ya ka thungkam tungjam ka bangi ni dawa tenrei ka don kataru ni priang ba ban chu pensengek be ka thungkam le se kan kata ki samla ki buat kam the day nomor kata ka sorkar kala pendu no ya ka office memorandum jong ka apo a ba kilawan ra da kawai ka bangingek ba kata ka office memorandum le ni ga jing khot kam nang ni sma kan mlong shu kum hakini kisnem shisnem asnem ki ba upai samla wat kam uya kendu ya kisah syale silang tingin peken ke ka ba ka sorkar kale bangingit ba ka sorkar kan le ka badai tengah nagaleng ka jung ka party ngimlong negative han ka kom parkhan ngim parkhat sniu han I parkhat ka ba bahan man ngila pen snow bar ka sorkar kala sngap kala pen senge tan ga sutu ban chi pen senge be kanumlong ka basuk tena tarau kila pen kala ya ka office memorandum tingin ba ka office memorandum ka ba thamai ba ki wanra kan address ka ka problem ka ba lami agini kishis na mas na yele ka jungi ki seng balang ke blaidon benta ban ai ke jingkershan ki noelam balang ki kenhon balang ki seng samla shnong ki seng kentei le si pat ki nong shong shnong shimetru ki ba ai ke jingkershan ya kan ke jingi ki ke jingi kat hadu ba kan dolong ka jingi ki ke bajam te ka borom hi kalong ki pa nong shong shnong ki kenhon ki ba pe bat ngimla ru pat ba kan ke jingi ki ke jingi khem da ngu yu blei lam bet ba ki jingi ki long ki belong jai ki belong peaceful ki badon akor ki badon brom ki ba lingba ga ke jingi I baka sandur thmai pat sai se ne ga jai briji bakan wan ke jingi tli kan wan ke jingi slok ka ban tei pat ga jai ben rewe nangit ba hakani ka khap ka bamta kanum long kumta adon ke jingi ke bas kem ba kani ka komiti kanum kut tanga komiti ba nagaleng ka jingi ru kuma ong yin yai bodien ngin dang yai pensung tho ngin dang yai kren ngin dang penshai yiki pai ba bang idon kam ban bagani ka komiti ka shim ya ka senjam ka state ban ai jimut cho sorkar ban ka sorkar kan petekam yiki ching ai jimut ki ba shomne a jomne ka komiti ni kong yang songre banai khuble ya ka sorkar ka bala pentelun yiki kam shkhamat batu ka bala bu ya ka search committee apo ka jingalam ka jing chief secretary ban wat kita ki riu shampang larangi bu ka tin ka jingmo ini kita ke expert kumbang lapan pauling baka notification ki risham hang gibri baka an ki risham hang gibri pet baka subject yung ka economics ini ka subject ka bakren ni ka yo kot the subject yung bidi baka jing don pai tinga ngait ban ni shania ba aka jing start ka jing chief secretary on identify then on what gibri ke ba biang ka kumbang jing thu jong ka ni ka expert committee ka expert committee hi ka sorkar ko pan paw kindan ki briu ki betebit ki risham hang ya ka ai na thai ka ta ka labian di de na ka ta ka daw na kaleng ka jungi ni sa dawa ya ka sorkar bakan bo ka expert committee kani ka reservation policy ki bang kren kam kot ya tang ka kam sorkar no tabri nitip ba kindan bon ki private sector ki bandang mi bat ke belami hakani ka jalai ko jungi te kani ko ni wei ka benta ka ba ka sorkar ka na pension khia ban pe ba karkom hakam karkom thungkam hakini ki private sector kan ai ga jing mentoi ki kon samla ga jung jing ya khi jong pi pendan kam daga om pendan kam daga lama jong PPP ndai daga lama jong revolution kai kada ba pendan pi pendan kam daga lama jong revolution kum ka party ngim ko athan ka buram halade bat ngim ko batang kita ki basno try ki PPP ke ni dan bata ringi ko ba ngila sedang ki revolution ba ka pamut ba ka jai beri ke ni dan bata kanum don shu jing so seng tala ka do ka ni jing so seng ngila wan kum ka jai beri hang ta ka jing kermen ka bat de kata ka ba pulong ba ka ni jing ki ka khlan man ka ni